Ka Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, ka la pynpaw ka jingbitar ïa ki jingkynnoh uwei u briew ba la tip kyrteng kum u HBK Lyngdoh ha ka Facebook page group kaba tip kum ka Lympung ki Khun ka Ri, bad dawa na u ba u dei ban wan pan map hapoh 24 kynta. Utei u briew la kynnoh ba ka jingleit ka HANM sha Delhi ha Jantar Mantar ha ka 3 tarik u Naiwieng 2023 ban pynlong ïa ka jingïakhih dawa pyntreikam ïa ka Inner Line Permit, ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi bad Garo ha ka khyrnit kaba phra bad ban pynbeit ïa u pud u sam hapdeng ka jylla Meghalaya bad Assam, ka dei kaba la bei tyngka da ka seng saiñ hima National People's Party. Katkum u Bah Bawan Nongsiej, u Vice President ka movement, haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 23 tarik u Rymphang 2024, u la ong ba utei u briew u la kynnoh ruh ba ka jingleit ka HANM sha Delhi ka long ban pynsangeh ïa ka jingdawa pynrung ïa ka ktien Garo ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar bad pynshai ba ka dei ka bym don nongrim satia. Facebook page jong ka Lympung ki Khun ka Ri, halor ka jingkynthoh jong uwei u briew, ngim tip la u dei u sharang ne kynthei. Hynrei ka jingwan jong ngi hangne ka long ban pynshai paidbah halor kato ka jingkynthoh jong kato ka lympung ïa ka seng HANM haba ïadei halor ka jingleit ka jong ngi jong ka seng sha Delhi ban ïakhih ban dawa ïa ka ktien Khasi bad ka ktien Garo ban pynrung noh ka khyrnit ba phra jong ka riti synshar ri India. Te na ka liang jong ka seng hi ka la ïohi ïa kawei ka jingthoh hapoh social media ha kynhun jong ka Lympung ki Khun ka Ri. Bad kane ka jingthoh jong kane ka Facebook page ka long ba jingkynnoh ïa ka seng HANM ba ka dei ka seng kaba la sponsor da kata ka seng saiñ pyrthei kaba ngi tip, kata ka seng NPP, kaba kynnoh ruh ba ka dei ka seng NPP kaba la sponsor ïa ka seng HANM halor ka jingleit jong ngi ban dawa ïa ka ktien Khasi, ban dawa ïa ka ILP, ban dawa ïa ka border issue, bad kumjuh ruh kyrpang ïa ka ktien Khasi bad ka ktien Garo ban ithuh noh ka khyrnit ba phra jong ka riti synshar jong ka ri India. Te kumba ngi shu pynpaw ïa phi shi paidbah ba ka seng HANM hi kam dei kata ka seng kaba don jingïadei bad no bad no te ki seng saiñ hima ne kita ki political parties. Ka seng HANM hi ka dei ka seng bahalang ba naduh ba la seng ïa ka ba haduh kane ka sngi mynta ruh ka trei beit na bynta ka jaitbynriew bad kam ju don ruh ka jingïateh ne ka jingtreilang bad kino kino ki seng saiñ hima. Lada ka seng hi, lada ka seng ka ïohi ïa kino kino ki seng saiñ hima kiba ïarap kiba trei bha, ka seng ka ïaroh, hynrei lada ka seng ka ïohi ïa kino ki seng saiñ hima kiba trei bha na bynta ka ri bad ka seng ka kynthoh. Te halor katei ka jingkynnoh ba ka seng ka don pynshai kumne, ka long ka jingleit jong ka seng ban ïakhih ha Delhi ha ka 3 tarik u Naiwieng 2023 hapoh Jantar Mantar, ka long ban kyrshan ïa ka ïing dorbar thawaiñ jong ka jylla Meghalaya kaba la shim ïa ka rai hapoh ïing dorbar jylla ha ka 27 tarik u Nailur 2018 ban dawa na ka sorkar pdeng ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi bad ka ktien Garo ha ka khyrnit ba phra jong ka riti synshar jong ka ri India. Kawei. Lehse ban leit pynthut kumtei ka dei ba sponsor da ka NPP. Kane ka dei ka jingthoh jong une u, kynthoh jong une u briew, une u HBK Lyngdoh, ha kane ka Lympung ki Khun ka Ri, ka long ba u ong ba hana ba kawei dei ka seng bahalang jong ka jylla, kata ka HANM, ma phi tip. Ha ka por ba ka la leit shatei shapoh nongbah Delhi ha ka 3 tarik Naiwieng jong 23 ban dawa ïa katu ka, kumba la batai, ka ktien Khasi, ILP, border issue hapoh Jantar Mantar. Te une u briew u ong ba kawei dei ka seng bahalang kaba leit pynthut ïa ka jingdawa ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule, ka dei ka HANM. Ka dei ka seng ka leit sha Delhi ban dawa pynrung lang ïa ka ktien Khasi bad Garo. Ka ktien Garo kam pat long qualified ban rung ha ka Eighth Schedule. Te da dawa ban pynrung lang ha kajuh ka por ka ktah ïa ka ktien Khasi kaba la long qualified ban rung, ka hap ap haduh da ki phew snem shuh shuh ban ïa rung ryngkat bad Garo haduh ban da long qualified ki Garo. Lehse ban pynleit pynthut kumtei dei ba sponsor da ka NPP. Ba ka ong hangne ruh ka dei ne em paidbah kata, ha uto ïa sei la kine. Te na liang ka seng hi ka pynshai ba ngi kham don kano kano ka jingtreilang bad ka kynhun seng saiñ pyrthei. Bad nga ka seng ruh ngi kham shim, ngim ïoh ta sponsor na ka NPP kumba la kynthoh ne. Ngi treilang bad kino kino ki seng. Lada lehse ka NPP ka trei bha, ngi ïaroh, lada ka VPP ka trei bha, ngi ïaroh, da ka TMC ka trei bha ruh ngi ïaroh. Hynrei lada kino ki kynhun seng saiñ pyrthei ki long kim trei bha na bynta ka jaitbynriew, te ngi ruh ngi hap kynthoh na ka seng. Hynrei ngi treilang bad kita ki seng saiñ pyrthei, em, ngim don kata. Halor kane ka jingkynnoh ba sponsor ka NPP, na ka liang ka seng ka dawa na utei u nongpost ban pynshisha ïa ka jingkynnoh hapoh ka 24 kynta. naduh mynta ka janmiet bad sei ïa ki sakhi satar bad ban wan pan map ha khmat jong ka seng. Lym kumta ka seng kan shim ïa ki lynti ban ujor sha ki bor jingaiñ lane ban pynsaja ïa une u nongpynthup ria ïa ka seng. Ha kaba ïadei bad ka jingleit sha Delhi ban pynlong jingïakhih, ka seng kam don jingïadei bad no bad no. Ka seng barabor hi ka ju ai jingkyrshan bad ka ju ai jingïaroh, lada dei ïa kino kino ki kynhun, lada dei ki seng saiñ pyrthei, lada dei kino kino ki seng, lada ki shim ïa ki issue kiba ïarap bad kiba pynmyntoi na bynta ka ri bad ka jaitbynriew.